Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kaseng ki SU kamshem kutang ha kajing shakri ya karvi khasi jantia da kabayada ya ki ya ki mat jong kajilla. Nrei kaseng ka pedru ya ki kup shiliang sem shiliang. Mentai kasngi jong ka kandai turik jemang arajar arpsau kaseng ki SU karapan pau ya kajing sngo kemen hadin baklayo ban IT no ya ka wei ka ying ka ba kiladep ban penshna da kaseng ki SU kabadai ka ying jong ikong Angelina Sangryang kabadai hagashnong rangbalang umsad Shriu Southwest Khasi Hill District. Kumban shipin kan mau kakong Angelina Sangryang kadon arngut berkalong gabriu kabadung hadu kata-kata hadin baklasya ino ben hala ulok jongka. Bar klasyong la sa ha iwe iying ibalajan rathai habawan uslap kaha bantia je lang bat laki kun ha kini ke ying. Kakong Angelina Sangryang hadin bakalasya i ben ha ulong kalayo no kajingpang ha kabor perkhan. Kaseng ki SU hadin bakalalap ya kani kalong ying kamla klem da perkhan ban omle AA ya kani kalong ying kumta da kawei kajingmut kaseng kalasyim karai bakano senyang no ya kani kalong ying da kaba penshna ying. La IT ya kakam bantre ya ka KSU napo sokpo unit ban penyait hadu ban adep kakam. Hadin ba kaseng kalayo ban pendep ban shna menta kasngi kalayo ban IT no hakakong Angelina lembat kikun. Hagani kasngi kaladon ru kajing penkup buram ya sangut kikun samla ki blapas ba ki exam baper da ka khusnam mat shaprang award. Bar kini kikun samla ki dehi na kashnong rang balang kumshi benta ban penslur shu ya ki jing puli jongki la kalong hakanu kunu ka benta hagani la yadon langdo samla penkmen lang sanmin education secretary KSU Sengkmi hagaju kapor kum ukongsan samla commander Shampliang president ka Hill Farmers Union ubalong usimbut kongsan samla forward man nongrem president KSU Southwest Khasi Hill District samla Rutherford Lingdo president KSU Maukerwat Circle lembat ki sodar shnong ki riurang ba jong kashnong Ipran haplang kajing kijing ke babun jai ke baki kendo hoi dan ngi phai kan ka dong thain ngi phai ka ri jai pro jingi ke dang bun ke ban duna ka yo ka kon ngi namla ban le lut hare ka ka bang ngi kwa ban ai kan ka por ta ka lomba kajing khot jo ka kesu ya iwei pu wei ki pardo ki du khot jo ka ri ki ta ban ru ba ngim dei ban ong ba ndang abyang ngin perkhat tang ladi simat ngin perkhat tang ji pembiang hinga sam ngin perkhat tang kamai spa kamai pau are habang ya so bang labiang to se ngin ya phailam sakini gilong yang salah ki perlo ki bersnam ki bomar ki jinge khnang bangin ya kiulang kum ke jat penreu khnang bangin ya kiulang kum kari berkesat bereu hi bra koi namar ba hoi ke jat bereu jungi kadang bok bang yemlong kum ki khar bangin don kita ki jat barit ki jat bakrau unta tartar ki ban ya pia iwai hari kajima ka bangi I kana gijok bamta kalong ba larang yemlong jil sur mesin kan sandan pat kajia pia hapreng ubaduk berspa te kum kaca bareu barir pai na khot ngi wei bu wei bang ne snok tilang kani ka ba ki isu no bos po area net kadai ka barit hari laba kajia snok ti tilang jang wei bu wei udu khot jang kari bar kaca bareu haki wei ki jaka haki wei bamta ju distrik ngangai hakawai kapur misala banle sibun KKA lengba misala bani I ka jingkiu jingkilong ying kayo kakot bat kumta tartar bat kunjuru ka jing IT ka ne kalong ying ya ka ne kaying ya ka bana kaleng jo kanupos po ire net kala pensna ngaso ba kadai ka jing pendap ya kawai ka banta ya kawai ka kamram jong ka kisu bro kawai namar kawai ka kamram ka khamat jong ka kisu kalong ban kentiu ya kari bar kerja benreu bar haba ong ban kentiu ya kari kerja benreu kalong ba ngihaban pek ngihaban yarap ngihaban long kati kamon kati kadiang ban ya ai men simru la kalong I samla la kalong I kelungi long sam ya kishnong kitau berkumta tartar gidan na kini kapur ya kini samla kibalayo gaji sapak kupuram nani gaji itu napo jong kaki isu nubos po area unit ban napo jong ki isu berkoi te kerpang nang ta jong pi samla kala pila haba pi pe pila ban ong ba kala bandai de gizi ai ke barat hareng ong ya pi ba kini gizi ai ke ba ki isu nubos po area unit kala ai ban pensa kan mau nang ta jong pi kadai gajing duai gajing pirat kadai gajing ai mensim kadai gajing kipok kirang ya pi bat kunjuru kadai gajing kwa jong kasang ban perung hapi ki kena school
habi samla pule ya kata ka mansim jokat jingkir kli nam ta kari zat berewi berkuai sikentin nam ta chopi kwa ban ong tang kani goi ka tang kani goi kadana ketinong wai ki ong kumlu ki ong ba aim to reach the star. You may not able to reach the star, but remember in the end those high and lofty mountains will be yours. Lani kut jumut ban poi seki klur bat haba pidan kata ka jingkut jumut ban poi seki klur lara pimla ban poi makna seki klur ru hakawai kasni kita ki lumba kiladai ki jongpi bat kai ka bam ni sotu na kata kantin kalong ba ni de bandong ni kathong kum ka chat pare ujungi kum ka dong ka thain ka jungi kum ki samla na kisnong ki thau ka jungi ni i bi dunia kita kawai ba kata ka di kathong namar ba habing school bunsen ni si ong bang si school ban pendap BA ni dan ka thong pendap BA ba ta tang abang ni dan ka thong pendap BA ngor ba tang ka kasten ru ngin pas ba lani ngin la ban pas kata ka di bang ibu pala di limit lani kata uput jong ka thong bat kai ka bang akwa ban ong le porum ta kum ka seng ka badun ban ta ban kentiu ki samla pule ban ya be e ka thong kalong ba ngi de ban bu e ka thong sa ngai ngi den bu e ka thong ka ba kham sa ngai la da ki wei ki chat paru ki kiu balai mangi ngim keu ngim la ban keno yanu hare ka ban kong e kalong bing habar keno elade bang le si ngim semala ban ai ka ba bahatam ban kiu haka keran pule ban kiu keran ba fair ban long kita ki bala ban yarap ya kari kita beri berkawai bat sakawai pat nam ta fi sama pule habangi ai jani puram kan mau go isi nangi tristam banda pilapoi ki keran ru de ban kan mau ya kari kita beri lejong de ban kan mau ka snong ka thala jong kam dei baong bang abiang ki keran pule larang ya cerum seneng ya keran fareng ya keduk prasnong habe kiar hari kai ka bang akwa ban ong nam ta jupi kalong ba haba fila de keran pule haba fila dan ka karan ka bakhan sajong ko isi long ma phi kita ki nong ai mun sim ki nong ptil linti ya ka ne ka dong ka thain ya kari bisa bereu ban long ma phi kita ki jingkar khu na kam ta kalawai jo kari kita bereu berkowai bat kan mau ba bu play bu ini khandau penong breu ini kamut ban ong ba ngin long breu ladang lawan long breu ngin pule ngin pedap keran bo fair ngin yo kami jam ngin dan ka jong kai ngasam ngila ban sawa ya kai ngasam kam dei ban bukunta hare ka jing im gujungi galong ba bang iwan long breu thai ngin de ban long kai kita ki nong yarap ki nong betil lenti ki nong ki ban long kita ki jingker khu na ka ta ki wei ki para breu kata ka de ka wei ka banta ka ba kwa ban bu happy samla pule happy ki nong song jong ne ka dong ka thai ni berkowai interview ki samla na southwest tang ban show interview kmat jonga ro kila khnyu ngam kwa bakin long kumta ti kumnong i khmi nanti bakin shong ki exam hakini ki corporate company bahaya ngidon kam yi pi ban ai kita ki coaching na kata kadang kalau badon kam ba wala da hakmat jonga ubriu barit himla shu ban ai ga juba ti kumno pin face kita interview hakmat ki IES hakmat kita ki company ki bahaya dan nak kata kadang ngidon kam ban betin nanti ban nga kerpa di SU bakan sim ya kawai na kini ki mat bakumno ngila ban wanra ita ki kucing sentar nam ta ki samla jong ni gadong southwest bat ngi kwa ban yoi baki khasi ki jong ngiru ki ban pas ya kita ki keran officer kelong ki IPS kadang bengi ba ya jela jong ni on sensyar dalade yalade kini bandon ta ka jingtep lam shwa na ye bat kham tam ka badeng kong e ka dei ba fin ngan ya ka kantian snang i mai pa haye khasam namar ba la da fichangai na la ye la da ka kantian snang katin krau jong imai pa kam dan ha jong mot jong perkhat jong phi kan long le noi kata ka jing nang ka jing start ka phi don kan long le noi kata ka borom ka ba ka yen ka sam ka ap khami lanti na phi wei pi wei tengah ngit skam ngakit bok ka phi nang long kita ki khlur pa pharnai jong ka ni ka snong ba ka than ka jong phi ba phi ron ra e ka borom om tang ka ni ka snong ba ka than ndai ka ri ba ka chat ban reu hi borom ka wei so komen ru ban yi dang menen ha result jongki HSL LC Science but Commerce Streams ya kaba kisamlah puli jongi khasiru kilala bat bau syahmat bat kini kil tengah harai kita kidak bat kishen kiba kejat menrio kalau sedang ban sei kita ki khrang perhan bat nginget skam kini kisamlah kiba pau hamtam gitu kiba wan top 10 hakalis nginget skam kini kindai
ki keluar pernai ki banwan ra ya kata kaburom jongkari bakajat penrio banwan syahmat haki kerdan ki puli jongki haki kerdan paper kentok naduka HSLC nanta ke undergraduate pat postgraduate haki jong kapor ki sngoba kadi kadong bat kathan ke jongpi kadi ka shnong kam donasyo ha kaliang kajengnang kajeng start kam donasyo ya ki prieu ki beladon ya kajengnang kajeng start ke papura bat ngisngau sarong babun sien hi isamla ki bon syahman kiri na kum kini ki jaka ki badan kham sajengai nakatai ka nongba sorsholo dengan snow berdap dak kajeng kemen bat kajeng sau sarong bang ayo penyedaran kat bat pi hoj hajeng shisha ngamdai bangan wan hakani kesi pemerintah kembali penbet hajeng syai presiden barang ba jongi i samla lambok star barngar i dai banwan bania sakilang hakani ke program bajong pi na kidan pat ki kam ki kham kerki ki ba na kalian keseng i hab balik mikmat mi yakumta la ben syat no hangai kani ke benta ya ka banon mikmat hakani ke dong kathan kadai ka dong kathan ka bangam song nong wai syo nadu ki por ki balalet hakaba ngaladai tengru unong kbi unong pet la new in charge jong ka ki isu Southwest Castles district hi borok wei bat ngajuyat ya kani surok rang belang chadu chathi umdolun wa kaji plang dilon mau thaba domiasiat nong melu plang mau pra bat terter hakaba ngi jodan rengkat hakiman laki isu kima kani kadong bakathan ki juy kendo na kapor sya kapor na so bandong ba kadai kasian ngathrai kaba ar jong mentaus namro ya kabangala banyo kejat biang kani kadong kathan bagajong pi bat ngajus ngo komen ha bangai igidor khmat jong ki pradkhot na kani kadong bakathan na ba wei bangai yaki kasyat pan kemau ya kajing kloy banan ladi kajong ki kajing syadham bat kajing kloy ban IT met bat mansiam nam thaki dauba jong kajat benrio kiba kadi kadong bat kathan ki kando hoj shibanta habe kran pat bat kani kabanta kaba ngiladap ansami ki husnam khamtam kum kajing kran ni iba komanar sangkliang hakabede bat kapuli kaputhi ni sobanong ba kaki syuhi kathong kabaningkong hakimat rekam kajongka kalongru batpet ya kapuli kaputhi nadu balaseng la suit la shore kaki isu ladai bat la suit la shore hak ta kanorem ya kaban petchwa ya kapuli kaputhi te hadu menta mene kum kaseng ngirang yeng hak ta kanorem ya kaba ngem juklat bat ngem ju pailan dat no ya kapuli kaputhi iso panong ba lang ba hakini kisngi dan siang ngaso banai jing ro ru ya kasna tregam jong ki isu hang the po them rim hoi ya kaba barok ngitep ndangi lapas ya ka matric ka 12 mentalai kelami kata ka kendon ya kaba barok ni habat pendap ya ta ka CUET kadeka examination kabalong salen sarlut ya boro hasyoba pinrong hakinu ki college teh kani ka sian jam menta nakalian keseng kumbat supentep ni layah persang lamba kasna trekam jong ki siu hang tem ribhoi bangi la persang banai ka free coaching yang kam gini ki samla puli ki bandrum ki college tang bakin la ban krak tadi bakin yale ikani ki exam tingin pet ka respond hakabangi yo kalong kabitanat ya ka bagi samla lagi sepangot kilawan penyeso yala di lamba katai ka jing penian ka ki siu hang the hapo ribhoi district bat ngi ladon ro ikajumot ya kabangin sedang ro ban persang ban le haman la ke distrik haman la ki jaka kiba ka kisiu kadon ki sna trekam slow ban pauru ba nadu ki por ki lalet ka kisiu kaju persang ban beteng ban yai kersiu ya laki para samla bat kadairu kaseng ke baning tong tam hapo kani ka jela ka jongi ka ban itu ban itu bat bani ai mensiam yaki samla puli ki bon syahmat naru ki por ki ba menshua ban itu yaki samla ki bawan syahmat hadi jeng puli ki jong kini ban ngengit skam ba lengba kini ki jeng persang ki baka ki isu ka persang ali bori baret kandai ka jeng kerku hi ka jat menriu boro khawai bat ngidai kemi lentiru ko malakren di ba komander syar pisang pliang
Bagilah duna syibun ni kita ki start perkhat dan ki birokrat hakani ke jok ke bamta hakani ke jela ke pat kajat benreu ke jongi. Tinggilah persang ru idon ya ke bangi jupha ru ya ki samla pulih hang thi apo nel ba nong ba Delhi. Ya ke bangi kersan nakaseng. Ban pha iki balik coaching nakamta kumno bakinla. Banile kini ki exams beper bani compete bagi wei pat kicat benreu. Semua serong bagi wei kicat benreu. Kila ringi balengi mla. Dangshan hakani ka results UPSC ke barang syudap. La saki bagi kicat benreu naga kalapan saya hidup nyongot. Ki maitai bagi kuki badan penengkat thama ka besyarhai kila bagi sai mar laingot. Ki IAS officers nai balai bagi kicat benreu. Ngisat dian haduk kani hakaba omdan iwiru ibala banmi syahman. Kini kaba ngihap bani pusan, ngihap bani perhan, bagi rebenya tresitom kumki samla puli, bangin penting kena, banon rapat yang tak keburam kebakajat benriu kedon hakipur kibalain.